roi try ai kuble phi barok ki pra samla ha ni por ha ka ting wa thiang tam ka jong try jisu blong nong pin im janga jong phi kani kolong ka jing kar pat rit nak liang janga ta kolong ba phin snap ye kani ka khubor ka mon yo ban sam ye phi ha kani ka por kindiat na ka tin ka jong blai ai ka por ka jong phi ba phin sha skor kindiat na ka tin ka jong try ngadon kindiat ka tin ka jong try bangan sam shapi ha kani ka khlimat ngai scam baling ba kani ka khubor kanong ka khubor ban ai men sim ye phi ba ruble nyo ban ker khu ye phi te ha kani ka por ngini lek ban puli ha kani ka por na ka kitab ka jong Daniel kalanong ka baning kong ka de khot ka ba pra ka tien ka jong blai ka ong kum ni Henry u Daniel ulatmu hala ka dohnud ba onom pentingit yelade da ka jingbam sim lemne da ka wan ba udi na markata ula kirpat ya urang ba ki yunok ba onom day ban pentingit yalade kani kalong ka khubor shipi ki samla iwe pe iwe ha ka ba an penkin ma yu pi na ka jingim ka jong u Daniel ulong u shakri jong trai u Daniel ulong uta ubriu lani u samlang labanong uba iet yu trai bat kata ka dohnud ka jing iet ka jong u yu blai kala pelong yu u ba ula thmu hala ka dohnud ba on om pentingit yalade na ki e jong ka perthai ngan pen kat mai pi khandiat shapang ka jinglong jingman jong u Daniel bat kari Israeli barok way kani ka diga por ha ka ba kari Israel kala sharing maraw ha usim nu bakhat na sa ha kari Babylon but laong bagaktin ka jong blay kay thui ngi ba u Daniel ru uladon hapo kari Babylon ha kata ka hima ka jong usim nu bakhat na sa ngan pen kan mawi pi ka jinglong jingman jong kinong Babylon kilong ki brio ki bam tip yo blay ba em kinong Babylon ko ki samla ki ki brio ki ba shakri ya ki blay thau phila ban muddur bauni u shakri jong trai u Daniel u don hakum kata ka surrounding lani kata ka saudong saukun ka jong u Daniel u don hapreng ki brio ki ba mane blay thau u don hapreng ki brio ki ba em perthai u don hakata ka surrounding ka ba ki brio kim tip ya u blay ba em Henry ka ba sultanat chapong jong u Daniel kalong u Daniel umshim la penyesri melodi u Daniel umshim la im kumba u im kumba im kini kinong Babylon u Daniel umshim la menjurlang ban shakri kini ki blay thau ringkat bat kinong Babylon Henry u Daniel bat ki perlok jong u laingut kila thmu bat kila coaching mut ban shakri bai u trai banom pentingit iladi bat ki e jong ka perthai ula thmu hala ka dohnud bat hakata ka jingthmu ka jong u blay ula aibor u ba ula ban ya kata ka lenti ban ya ka lenti ka pin sno ba yu trai wat hapeng ka jinglong jingman ha ka ba ki breu ki shakri ya ki blay thau bat ka jingim ka bam pin sno ba yu blay Henry Daniel ula coaching mut ula rai hala ka dohnud banong ngate ngan yahat bet ya kalenti ban penso bahaya utrai kani kalong ka khubor ye phi ki samla namar kani kalong ka khubor ka bakerpang nan ta ju phi ki samla kata kalong ba kum ki khun samla kala ban long ilong kum u Daniel udai u samla hakum kani ka por ngila ban long kum u Daniel hakabangi im haka saudong saukun ka jingi kabadap de ki e jing ka pertai kala belong fidon ha po college jong pi don ha school jong pi don ha ka kam ka jam ka jong ki paramajan jong kala belong ruat ha yeng asem ka surrounding jong ka don ha preng kita ki brio ki bam tip yo try ki bam shakri yo try ki ba im ka jing im ko pinson si yo try re ka e ka bang kwa ban ong ye pi ko ki samla rai thmu thmu Daniel rai kumba rai u Daniel ban ong try wat ladang adon hapdeng kata ka jaka hendengan shakri baik yame ngan om pintingit yelade ngan om pinyesri melade ngan nom ya menjurlang ngan nom ya buatlang kumba ki kile hendai try ngan im ka jing im ka pin subhai me pin kan maure pish pong jong u Joseph ko ki samla ni upor u Joseph ru abau don ha po ka ri Egypt shimla yes pinyesri melade bat kinong Egypt Henry ulai yat ka lenti ban pinsno bahayo try haba udon ha ka yeng Potiphar ulai yat ka lenti ban pinsno bahayo try haba udon ha ka yeng bindi shimla long kum ki tu ki ba shong apo bindi ban long kum ki bru ki ba mo ki ba
ke jing ke bombek and re haba udon ha ying bendiru penban ulong penban ke nuksa ulong penban ke jingshai wat hadu ba u yo ru ya ke kerdan kemuta ubalong hapo kindiat ya usim paro and re hakata ka poru ulayat ben penso bahai trai shimla pen yasrim ber kinong Egypt to kum taru hakani ka por ko ki Samla akwa ban ai man simi pi hakani ka por ni hakani ka perthai ka barap tang na ka jingsnio ni haka surrounding ka ji ka bangilek chaturu ka jingsnio haka mobile ka jingsnio haka lang ka salang ka jingsnio and re ko ki Samla ai man simi pi ne por tungin tmu tungin rai banginong try wat la ka perthai ka sneo wat la ka dap tang ke jing sneo ki babun henrei ngati trai nganom pintinget iladi henrei ngati trai ngan shakri ba yeme henrei ngati trai tang yeme bat tang yeme hi kin ko pa bat kumju ngan pen kan mai phi na ka tin ka jong blai na po ka shthi ka jong pol shikinong room ka nang ka ba khat ar ka de khat ka ba ar ka tin ka jong blai ka bangila puli bun sin ka ba ong bat to wat pen ye srim ling kat ildi bat ka ne ka perthai upol u kentu yang yi kum ki khun ki jong trai ko ki khun Samla wat num pen ye srim la de bat ka ne ka perthai wat num pen ye srim la de bat ka perthai en re kum ki khun ki jong blai tungin ya ka jing ka ba pen su ma yu trai tungin bot ye ka lenti ka ba u trai u kwa ingi bangin ya tungin ko ngo yu nginum pen ye srim nginum pen bot na mar ting teng hakini ki por hakini ki si don shibon ki brio hakini ki por ki Samla hakini por ki ba shipen bot teneng ye ka ek ka bla yo i en re nak banta jong ajung pi kum ki khun Samla nginum pen bot ye no nginum pen ye srim ye no en re kum ki khun ki jong trai ngin long pen ban kita ki nong bot ngin long kita ki nong penyet stream ye ka perthai en ngin penyet stream la di kumba ka lenti ka bo trai u kwa engai ye phi bangin ya bat kumju na ka ju ka ni ka nong hi ha ka di khot ka ba khandai ka ting ka jong blai ko to kyarno snotrim na ka ta ka basniu to sno ha ka ta ka ba ba ka ni ka long ka khubor nam ta ju phi ki khun Samla Kiarno na ka basniu kiarno na ki aka ki bam pin sa bahayo trai kiarno snotrim pet na kita ki bam pen su bahai trai henrei tong in sno shaki ki baba pet nuksa no shakri jong trai blong Daniel shimla sno akabasniu shimla ya menjurlang bat kita ki jingbam sim henrei shimla menjurlang bat kita ki jong kani ka perthai henrei ula kutchimut ba sno bet hakababa na ka banta jong phi ki Samla ne por akwa ban ai jong sim phi tungin yes no hakababa tungin rai la ka dohnud pan bon blai ong try ngala rai bangan jit yame ngala rai banganom pintingit ngala rai banganom pinyet stream ngala rai banganom pinbut kumba ka perthai ka le nganum pinbut kumba ki perlok jang ki le nganum pinbut kumba ki pramarjan jang ki le anoi try ngan yat hakalinti ka ba pinso bah yami ha ka jing ka janga but ngek scam ba lingba kani ka jingrai ka jung phi but haringkat ka jing ai ka jung blai ka ban threi ka jim janga jung phi kum ki khun Samla ngila ken ban yat ban pinso bah yau trai shwaban penkut akwa ban ai men sim bi sai sin pat ko ki khun Samla kiar na ka basniu sno shaki a ki baba sno shaki a ki ba pinso bah yau trai kiar no rangilale ke basniu nang nish khmat tungin panbon utrai nong trai ai boringa bangan kiarno ngan long no kum u Daniel bangan nom pintingit li bat ka sultanat sipong jong Daniel kolomba u Daniel ula yo ek jing syam sung bahano blai hado bo blai ula kentiu ko dan yu Daniel nakawei ka kadan shakawei ka kadan takada kumi khun ki jong trai ra pikwa shisha bo blai un ra yang ai pi pikwa sha bo blai un ra ya pi nakawei ka senjam shakawei ka senjam tungin im ka jing ka ba im ka ta ka jing ka ba yat ka kum ka man ka jong blai kam shim la penya srim ka perthai henrei ka ba yeng scam ban bot utrai but tmu ba phin shakri utrai tmu hala ka dohnud jong pi ba phin shakri utrai hadu ba phin de yasham sundan yo trai jisu markhamat ublen de yo ban ker khu ye feeling ba ini khubor ba khndiat ye pi ki Samla ba khoi ngait scam baling ba ini jing ai man sim ba khndiat ublen de yo ban ker khu ye ka jim jang pi khuble shibun aman